Kani gadega Batisi TV, bat fidang pek yaki kubor baman kasni. Kipai ba nado kilong kemi kilong kpa ki samla kan thei bat shenrang kun thup ru ya ki khot jong ki seng balang bat ki nong kit kam shnong bat ki khna school dakawai kasur kila dawa na ka sarkar bakadei ban shus den phasi ya urunar uba don khti ban penyap ya ka samla lut ka badang khat sau snem karta na ka shnong mausawa West Kasils district ka badon markhap bat ka shnong maumaram East Kasils district. Kipai ba kilapan sngau ya kani kejing dawa ha kejing ya pai ba kapala sedang nadu mausawa terter shedu madan football maumaram rengkat kejing ra ya kejing tho ha ki plakat ban dawa penrem yau runar bat dawa ya kejing bishar kabahok khnang bakum kini kejing ja kinom wanja shu hadien habut kani ke samla lut ke padang khat sau snem karata ka padai nakawai ke snong kalalait sajain ha kawa ka baha pa snong maumaram ha ka laiterik menta ubnai bat dei ha kani ka por ba urunar yau balatip kerteng kum ujan sing rani ula thambor ya ka da ka jingthmu ban penjot ya ka long reniang jongka da ka bapu da mok khiu nakli hadu bakan da mensau jur ya kani ke samla lut ke bala mensau jur la penkit no marmar sha hospital bat ha ka khandai terik menta ubnai kani ke samla kala khlat no na kani ke sla perthai Nagaliang Jongkakong Mina Kharkongor, Chairperson ka State Commission for Protection of Child Rights, habakren hagani ka jingyalang paitba, kalapan pau ya ka jing sngokya haba ka sarkar, kaladep shna ya ki an ki baklan ban penshitom, yakini ki breo ki bale beijot bat penyap ya ki kintei kena, nrei ki jing tambor ki dang yai beteng nakawai ka sngi syakawai pat. Kala ong bakini ki kam runar ki yaija, kala bandai namar baki breo barok kimdon ka jingkit kli ha ka imlang ka salang. Kalau ongru bakum kini gijing tambor ya ki kena gelaja haba ka khmi ga yo pana teng ka wanja haba ukni lani upasan lani wat ukpar ule ya kum kani ka kam ka ba pojat ka ba sngutieng ni jukli la de balai ga jashi jagum ne haba ka don ka an ki don ki kini ki agency ki ba pher ben ai jingya da tang ba kini ki jingya da ki wan dala dep ja kini ki jingja bas ngusi balai hatu kamdei ka kamram jungi naka imlang salang kamdei naka yeng kasem kumba ong i real temen mentan yong bangi hakwat ya kadau ka don hakmat jungi ngiyo i bon sien ka long yeng jungi ki long yeng kasi jungi ki jot ki pra ki wan di ki pana ki wan di ki briu paman atat ngiyo i bon sien haki complaints bengiyo ki bat da ki pana da u mama da u pasan yakum kini ki jingja bat ukpala jongru ki map shu menta chanu ka jing tiplem jungi kam don shu tinung kong ye ngathrai kadei ka imlang salang jungi ba ngim ya tili shu kum ka ye kum kasem kum ba ang manu mentan bangi day ben bo ka jing duai ha bangi khe step ha bangi tia men met bon si na ka long yeng jungi ha ka jing duk ni pha balai ki kho ni ki kti ha yeng ki brio ki khna badang day ban late school badang day ben pule kini ki khna ru ki ha pha kini ki jing les new jong ki riu bamman ti kum ka yeng ka sem ha to kam day kata ka jing shim khia jungi bangin tip ki khon ki kti jungi kumnu ki he ki san chanu ki leg ibon pha ki long yeng kim ju tip
ki khun ki ja na yeng chimit but no ki shong but no ki yang lang lok kita barong ngi de ben pet ngi de ben ek ya ki khun kan thai shin rang kum ju ngi de ben ai kataka hok ya ki kan thai ki shin rang kum ju mde ben ong ba ngin chu e tang ki shin rang ngin en o ki kan thai ki kan thai ngim ai bakin jam ki shaka jing pule jong ki but nga so day ben ong hang ne ba ngi ki me ki pa ngi day ben hi kai ki khon na do dang ret bakin burom ye iwe dangim burom iwe kum no ne khon chin rang la shai de la he un burom ki kan thei kum no un burom ki khna class ba ki pule lang te kai bar khot kas dang hi na yeng but haskul ru kum jo kinong hi kai kinong yalam school bon sen ki pau ki jing so si ba ki ja haskul ru dang men hakane ngiyo ka khubor ba ha bihar utaw principal nyo bnai lenter ubat bore ki khna bat ki don ki khna school shin rang ru ba ya don lang kum kini ki jingja bat bon sen ki khna khulung kan thei jungi kum ba ong kinong kren nakmat kim juwan chakmat bin ya tho ikum kini ki jingja ki le rain ki tieng tingi de bin smuto kum ki kme ki pa ni de bin long kum ki parlok ni ki ko ni ki kiti ni de bin don ka por bagi ni syong bat ki ni sulok bat ki ni kili ki jayu boroshes ni ka jayu haskul ka jayu halenti singkin tiki khun ru kin long kum ki kita ki parlok ki kwi ki pa Hagani kijinyalang layo jingkran ru naga Vice President jong ka KSU Girls Wing, now nong ay but ka KSU Soyang Circle, now ba Shepherd Carsono, President ka Sengkur Walang, now ba RO Walang, Sardar Shnong ka Shnong Mausawa Dingshit, now ba El Maulong, now ba Roy Senrem, General Secretary ka HYC Senkme, bat kiway de. Bagajing smoke ya ka masim, habang ayang hangne kum urang ba Shnong. Nomor hak jing bempai perkak hak tay galai terek bangayo jing tip bai ila sya tombor bak nombor bak syale ben syaban bor hauni riu runar bakarteng ujan sing rani te dakaning dakamesim kanjing so senai ngalalek mi ye hang tay ha sostal ngamla klem da jau mak ban pai ye wak ngam mla ban ye mar kmak ban yakran bat i nrai ngadap da kamsim sngokria ban namna sisa halamasim ban jau gemak te hadin kita hak kendai tarik ladan bapentip yang kajen miet layok kajing tip bah imdan syu nakane kesala pertai hendrai lalong kombatit dau ternamba ya kemesim jonga bat iginong song senong nong song tau hi barakawai ya kemau sawa bat mau maram nakaliang jonga ngaperam jur ya kumune ubrio upam don syu ya kajing tiplam ya ki para muslim ya ki para marjan ya ki kelung kena ya kam tame ya ki kentai haku bayat harum hanang kam don syu kata kajing song singan bani syarum senang balet trai balet kita balet sayau sahab lada ailat kum kini kejai benreu kari jongi kan ampoi sai kan ampoi sai bak hak imlang salang bak kasunong katau kan ampoi bat kan poi se kabajok tangki kentin bak kandiak ngong ipi ko parari tungan yang teli ya uriu beman ngen ai teli ngen ya teli HYC kepenrem jur yakum kini reu transnam ontang yau neu brio ublale ekane kam ria baro kitu kibale bat kiban sale yakum kini kam nakaliang jongke HYC kadawa nakasorkar
bat nak kibor kaan bagedai ban shim bat ban pen saja dah beteng ya kum kini ke beriu bat khamtam yau new beriu ngiburu kejing dawa hakmat juga sorkar badai ban shim kes kerpang ya kani ka kes dah bestung yau special public prosecutor lani unong saya yang bekerpang uban pet bat uban yasat nak bentar juga sorkar hakani ka kam kerang bakakam kan ya stand bat kenang ru bau ni ubriu unyo ya kajing pen saja kabae atam ya kabalabu haki kendon jokaan bawa ban pasiru ya kumuni ujai beriu ingin pen pauro ya kajing kwa ke jongi bana kaliang jong ka sarkar bana kaliang jong ka an baki dai bakin le ateng ban ai kajing pen sitom ban ai yo nu beriu bulale kena ka kam pop kam sang bat ban ai ka hok ya ini i have ibarat belak no saya sisian pat kapan pau ke jing saulem mai kapan ta jong ka yeng pelamat ke ke jing songsi ke yeng ke jong ti i duai bau blai on ai ke jing ja thai ke jing sop ya ka man siem jong bat on ai ke jing pen tengen ya pi kum ka yeng oi ke jing ja ka lang pelawan ra eu o badum ke jing im ke jong ti rei nginget bau blai un long rengkat parti hakne kapor ngasngau ban ong ba kajing du no ya ini long ya ini knaret kamde tang kajing du no jong phi kum kaying kasem henry kla dei ru kajing du no jong kashnong ka thau jong ka imlang salang nang ni shakmat ru ngin ya tli kum ni krui ki khna school ki long kmi ki long pa tungin yeng bet hakawi ka nongram ba yakum kini hi ki breu ki ba mlin ban thombar ya kaching em jong ki thai yo jong ki ken thai ki khana ki ba makiru ki mi hina ka kmi henry ki nut ban thombar ya kaching em jong ki ken thai ni sngau ba nang ni shakmat ru ni nang letting lada ka sarkar ka namla ban shubo lada ka sarkar kadang ai sup yiki ban pelai yiki ban bandang wan ya chak imlang salang ngasngau ban ong ba kadon kam yang i bangin haban le nginum kwa bandang yoi ya kibreu ki bathombor bakin im ban shong ban salang ban ngi hak imlang salang hakabai dei bat kani ka jingja ngasngau ban ong ba kadun kam yang hi batip ngam tep hadu kan nungut napding jungi ki badan hangni ba pitip ya ki kendon ain lani ba phi ki ain ki bayada ya ka hok jungi ki kenthei ngam tep hadu kan nu lani kan nungut napding jungi ki ba ngitep bat ngasngau ba leng ba jong kani kapor hoi nganong petslam mi kapor hendrei ngasngau ban pasat jingmot ba kadon kam yangi kadon kam ye pi kilong kmi ki samla ba pintip ye ki ain khnang ba nang ni shakmat shubu da ja biang pinom penslam hakaba pinwat ye kilat banlik file FAR hakaba yedei bat kum kini ki breu ka ain kam dei tang ban pensaja hendrei kadeiru ban yada ye kerpang ye hok jungi ki kenthei ya ka hok jungi ki samla ki khana ngasngau ban ong ba lada nang ni shakmat enja biang kadon ka kendon ain ban penshom yo nong le bi ain bat ba kadon kamru ya ka sarkar ban thung no lani ban don da ka women police station cell ngam tep hangni hapo soyong lani hangni hapo outpost kadon ni am ka women police of cell namar ba kadon kam hakabai dei bat ka hok jungi kum ki kenthei khamta me hakabai dei bat ki sis material mo kum baong ba shubo ya khajain ba phom ka kenthei khamtam jong itu ikin thei basha le bor basha le bijot onamla ban kata de ki pulit sinrang na kata kadau don kam ye ki pulis kenthei ba de maki ki ban pej ban khmi hakabai dei bat ka jingsha le bor ka jingsha thombor jong ki kenthei bat sakawai ru ngaso ban ong ba kadun kam yangi ban ye trilang pinom dei ban lerain ban mi shakmat namar ba lada pi lerain kalong kumban pi ni ailad ye ki tukinong le rius new